Kyndit kynsan, pynbna ka Inter Miami ba u Lionel Messi un mih madan lashai mynstep ha ka League Cup pyrshah ïa ka Puebla. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa phi, lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha seh ban subscribe ïa kane ka channel. U Lionel Messi u la ngat ha ka jingmynsaw ha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Colombia, ha kaba u Lionel Messi u la hap ban mih na madan tang ha ka minit kaba 66, ha kaba ka Argentina ka la lah ban pynlem ïa ka Colombia ha kane ka jingïalehkai final jong ka Copa America ïa ka kol kaba la thep lyngba u Lautaro Martinez. Bad dei lyngba kane ka jingmynsaw ha ka jingïalehkai final ha ka Copa America, u Lionel Messi u la duh ban mih madan na ka bynta ka Inter Miami, kata pyrshah ïa ka Chicago bad pyrshah ïa ka Toronto, ha kaba ka Inter Miami ka la lah ban pynlem ïa ka Chicago da 2 la ka 1, bad ka la lah ban pynlem pyrshah ïa ka Toronto da 3 la ka 1 kol. Hynrei ka Inter Miami ka la pynbna kynsan ba u Lionel Messi un mih madan lashai mynstep ha ka open ceremony jong ka League Cup, kata pyrshah ïa ka Puebla ha ka por 5 shiteng mynstep. Kane ka la pynkmen shisha ïa ki nongkyrshan jong ka Inter Miami bad khamtam ïa ki nongkyrshan jong u Lionel Messi. Ngin sa peit lashai mynstep hato u Lionel Messi un lah ne em ban mih madan pyrshah ïa ka Puebla ha ka jingïalehkai sdang jong ka League Cup ha ka por 5 shiteng mynstep. Khublei shibun ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.